Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Take kumki kaliram, hagador kubajam, taksaw point riulak. Just wow. The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Mauyong Rim near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Kinongelam jangko All Meghalaya SSA School Teacher Association Ribha Union. Hakan riu tarik nailan ahajapan riu, glalet banyak kendo yau Deputy Commissioner ke Ribha District Abhishek Saini, bajau District School Education Officer ke Ribha. Ban penpau yang jing sokya, halo ka jing penslam man pelat ya katulop. Kabarang saateng mentala lai benai kenti, kata nadu benaya yong ahajapan riu. Bat nalor kiwi de kiman bakum kinahikai jeng school SSA kia kendo. Haba keren kilap thai kubor upers dan kaseng uba sebren kars imyang pot general secretary uba ben marngar kila itu bahaka jing kendo kila karpa jau DC bajau DSEO bakin pelat lon ya ketulap kubrang sakut lalai benai kenti. Nalor ketulap kila itu ru bakile keren halor kiwi pat kiman kibai dai bagi kena school kentup ru ya kinahikai. Pagkaban kong ngi nagalang jongga All Meghalaya SSA School Teachers Association Iwan banyato epi ki parani kai ki badon hne po Ribha Union. Kapoin kaban kong ikwa ban yato epi kene kapor kalong ba hakane kasngi ka ndru trek brai ba pra arjar ndru nilawan ban yakendo ningkong yau Deputy Commissioner ke Ribha District akaba ban pensngau ye kita ki jing ki grievance kabangi kenduk ke baman kasngi. Kapoin ke beningkong kabangi layok punya keran dia tir dia tai. But EDC kalong ba kajing penslam dia ka salary jungi kataga delay jong ka salary disbursement jungi kabala sa lai benai menta kata kalong benai Mei Jun bat Julai. Kaba susi kaba ngakwam ni tu ipi berok ini kai kalong ba ngiyo katulop nrai ngiyo tang siteng dormo nila trai lai benai kente nrai kaba susi kalong ba kumba pila etep nia yo mark kendiat tagamut march steng partially nrai abangi tier ya tai bat disi ila ai jing tep ila ongingi ba nakaling jongi in sayarap ban benia keren ne kam hagi bahlor haga department te kabar pat abangi keren ngi pai kene ka kumbangila etep bro ngila yo ya kata SPF lane kata salary ke batmai kata kalong ba kata structure pay framework kabangila ayo ban implement ya kani daga education department nadu benai April ndre ka basusi kalong ba kani ka CPF kabagi de ban yo mentala lai benai ro ikram padio te hadin jongane ga jinga kendo jongi badu DC ngila lej ro bani kendo badu SDSEO jong Ribha District te ke kabangi wan pan jing sai khamat jong iro kolong ba haga bedai bat kene ka salary nakaleng jong ila yathu yangi ba ila ayangi kataka green signal ilong ba by next week try ngila banyo kene ka salary jungi ka basa kata ka balong lai benai kata ka patchali ka berangsa namar ba ka phone ka jingi tu jungi ila ong ba ka phone kala poi nadu monday te ngi kermen kene ka proses haga district jungi la komno la santayo ngi sayo kira barangsa tengila kerparoi naglem jungi ka asosian kolong ba deban penkloy kane ka ba salary ka barangsa nomor ba ngi komunikasi SSA yang ya kendo jungi ya ibun rekom haga ba katulop nolor ba kadang red ndrai kajing penslam jong ka department kajing penslam la po district ro kaya jia man kapor te naglem jungi la banjur ba kasalari jungi sistem baklapoi distrik kadiban penstat ya ka proses ban disburse ya ka ceki personal account jungi te hakabede bat kadeka CPF ro kaneka CPF ro nakaliang jungi la panjing syai ba kanangut bakino ikai il adon ya ka pran number ban tap ya kaneka CPF ngidon kami kata ka pran te kaneka pran nakaliang jong ka
office kila itu ingi ba babun kino hikai ki klempat le te kei ka ba sutra kalong ba ka fon jing sha kala poi ka pisa kala don hnrei kadai ka jing bum sim kia hi jong kino hikai te nagling jonga kan ngapor abu ka jing karpat ya piboro kino hikai SSA beron hapo Ribhoi district ba pide ban penkloi no ya kane ka jing le jong pi uni upran hapo ki bang kepala pak dengan departemen namar ba lada kala poi kajing le lane kajing pendep uni upran lak no 100% nagleng jong office kila ong ba kinsa ai no kinsa tap kinsa kredit no ya kata kapisa ta jiman kedua ingai yai sara adishik sainik ko DC jong district kasim nilai keren se ko be point haga bede batu upper ID edi pun upper ID na kalian ji lomba kane kade ke punya juga Sarkar India hi boro kawai ba kum ki khna school ki bawan ki school fair ki de bandon ya ni automated number ID mapo ki school jongkim na ka banta ka children kam ke ba kham shajrong habe de ki higher studies lani habe de ki facilities ba ka sarkar kade banai kum ki kinda scholarship but ki we de e ka ba ma i la panchai mane habe de ki jimpan shaji habe de but ne upper ID ti kum ta ilong ru ba kan dia dei dia ke bandong man penbon kan dia concern man ni ha pan yo ka concern ni ka jing manjul na ki kme ki pa jom ki khna school na ka banta ban dekam yau ne upper ID bang register ha kata ka we ka app system ba ga sarkar ka panmi ka kata ka digi local na ka banta ban menekam ban khamsuk ya khna ban betangi ki jing pule ki lada dei na ka we pa de ka jing pendek jing pule naga sekum naga upper primary shaga secondary la secondary shaga higher secondary la ada gilai bide shaki we pade jing pule ke bakha malor ye nagaliang jong office ki lai jing shai ba kan bha lada kini ki kina kwa ban beteng jing pule bakha sejrong bandon yaw ni upper ID enrei kado mata nagaliang jong SDSDO ru long ba kampatai banlong banda teri adu kata-kata enrei kabha na kabanta ban ship na kabanta ban register ya uli upper ID nangta ka point ko saw padi bang lekren kalong halor ka jing assign duties ya ki non teaching duties bomdei bani kai daga sarkar na ki yangi kuni kai khamtam yang kino hikai SSM yagni kabanta lekren sani ma bidei but DC nangta lekren ru apo SDSDO habidei bat ka jing ha jong sarkar ya ki wei padi ki duties nalor ka kam hikai ka jing kum manshuai nuksam nakabanta kum kambilo nangta bani kina shdaple ru dia ka census mak house listing blocks da mi rodne babuan gede nakabanta jungi no hikai ki penshet ya kene kam tikumta nakalyan jungi kum kino hikai SSA ngi kerpat ya ka sarkar khamtam ya ki badan hapo ka LP section lada ki assign kenu ka duties nalor jong ka kam hikai kide ban pan ya ka concern ane ka jing manjur shan mon nangi kum kino hikai nang ba nomor teng bi ga bo ka jing yang ikum kino hikai hapok LP section le gidan tang armut ki staff hikai tilada teng boro armut ki pha no shaga kam duty lada ka dei ga census duty malong le kalong jan shibnai por ma kani ngi pelut te kalau long ka jing dunong bakraw kini hikai ya ki kena school hapok school nama amdan hikai namar ba sarkar yang kino hikai SSC le dan tang armut hapok LP section te boro armut ngalah ka dei duty tiga bo jing ado kata-kata mdai tang LP wat ki UP section ru idan langut samut kini hikai te na prem ki jen langut ki sha assign hakini ki duty te kumta lada ka sarkar ka don kam ban jingrap kini ki wei pade ki duty light na ka curricular ka kam hikai ki jini ni kerpar sarkar banish kbat idan kam na ka banta ban pan shu ka jimen jor lane nangi kum kini hikai khnang bangi do pha ki staff ni banyarap ha kini ki kam kita kini ki mat ki ba mangi wan banekren banatir mentakasim na kabanta kejinge bangi kum kino hikai SSA ngi kendo na kapor chapor kanong ba bernihan kadon ha uput usam ha pedeng ka asam bat meghalaya ka we ka them artli ki jila ha ka benta jong ka asam dan kumba ar phautli ki karkhana red category bat ka central pollution control board kalapin banaya ka te ka than kum ka jaka ka belong critically pollutant hangta kadon ka air quality monitor ka balapin pa ya ka khubor bala pau perthai ha ka benta jong ka meghalaya pan
dan tang santali ki karkhana red category ka jo ka le air ka baya bentalang hinrai ka jingmi jabo ka ya pher dena kata ka daw kini artli ki jala menta ki dang pen khre banthau ya ka joint action plan